ngelam jong ka Ribhoi Youth Welfare Organization mentakas ngi ka khat sau tarik no pra kilalej bania kandu yau Deputy Commissioner ka Ribhoi District ban pan jing pensyai halor ka jing pen slam ban penmi ya ka result thongkam jong ka tanat DSC Ribhoi bala penmi nadu usnam arajar arpau bat ki samla wat kam kila debru ban tho ya ka take examination. Katai ka jingya kendo balalam khmat daw samla Elvis Kersian General Secretary ka RBYWO Sengkmi bat nakaliang Deputy Commissioner ulapha banlej bania kendo ya ka kong B Rani ADC Ribhoi. Hadien katai ka jingya kendo usamla Elvis Kersian habakran syakilat pathai kubor ulayathu bakadaw baki hab banwan bania kendo ya kin nong trei jong ka board district kalong ban pen sngau haki halor ka jingot jingnam jong ki khun samla halor ka jingpan slam ban penmi ya ka result thongkam hapo ka district bat ki khun samla kila ling a bat pisa halor ka jingpan slam ban penbana ya ka result thongkam ka DSC Haribhoi kenduk yang DC halor ka phang ka Yuan remind biang sa isin ni penkermau biang ya ka result jong ka DSC hani po Haribhoi ke jongi di kumbang le wan kenduk menta nak yang DC ula pha sya additional commissioner i Madam Birani kena kaliang jong iru ila ai ka jing assurance ba impact permat no in ya kran bano ba isa ai ka juba namar ngi kum ki khun samla jong kani ka thok ka dong ka them Ribhoi jong ngi lap sibun ka jing duna namar ba nadu nrutrik Februari ada arpo kani ka advertisement ani ka post ba fair nak kali ka DC ka panlaj bat adu mentaro kimpat syam nala mi ya ka result Tengta nak kalian jungi ka seng ni wan ni bandawan ni banpan ni ka jing syai balai adu kan ni ka dak sakut sa nak kalian ko face kalau ayah ka jing syai ba hakimi ki benai banwan hi kan pendap no bat ka sa ayah ka jubab bat mungkin nak kalian seng ru ngin biai budin susu bat ngin yai wan budin hakan ni ka jaka kenang begin yo ban bi no ya kan ni result nam ta ka jing mentoi ka jing bha jo ki kun samla jo ka dong ka tham Ribhoi ka jungi